Kakunhun yelaka jong Madankynsaw Mawkyndeng SC kalalong sendon ka Lahduh ha ka jinge lakai final jong ka lempung third u Adelward lalu Memorial Trophy ha ka kerdan third division football tournament aja fulai bala penyai da ka Wjdsa District Sport Association hamadan kyang nang ba stadium dongmi sngi joai. Ya kani ka final lapan long shibenta na ka jingra khe ya ka National Sports Day. Ha kani ka jinga kun final menta ka sngi baar ka Madankynsaw Mawkyndeng SC kalala ban penlim da lai lanot ya ka mukla Langshore SC. Haba fanshe ka jinga kun final ka ba itnat bha namar Haka pot jong ka last step kalalong ka ba khaj bha klem da don mano ban yo thep goal. Henry Haka jinga kun jong ka lamet ka Madankynsaw Mawkyndeng SC kalayo ban thep ya ka goal ka banengkong lengba jong uyumi ki lamare Haka minute ka psaw punyo. Harian tang ka to ka ni minute ulayo biang ban thep ya ka goal ka baar Haka minute ka besan puar. Kat bay ka goal ka balai la thep da u sherishon tengkan Haka minute ka ba prapo plus lai. Nakaliang jong ka kanhun mukla Langshore kala persang man penpai kala yakitei kilai gol Henry kamshem layo la satya namar ka jingtibit jong ki rangi lekai basyadin jong ka Madankynsaw Mawkyndeng. Lama ready.